Pajba ya yu kuble yepi hakani ka singi ka Mynta lingba kani ka program ka jongi na Ka Mynta Sha Ka Lashai na shlong mil ukarwa ka atiar but hangni Mynta ngidon we ni kiri rangba ubala no senyang shibun tili habaide but ka imlang salang khamtam e ubadairu u MLA baningkong du shaki yeng dorbar thawan na po ka Mawlai constituency ba Stanlington D Khongwir ni ai khuble phi ba ya ka jing kloi ka jong phi badon kat bat ngi ai khuble phi kum unong mi khmat baningkong kata hadien bangiyo yala ka jong ka jela ka bapura bat ka ba phila sha jet na pat ba nang ni na po Mawlai constituency ni kwa ki ban shio thindiat abede bat ka jubab ling ba ka ni ka jing kali ka pangan bo phi ka e ka yeng dorbar thawan hakitu ki por ka ba phi Pila shemela de ba pin airang ha kata ka election ka baning kong do ya ka ban mi khamat cha ka yeng dorbar ka baning kong do jong ka Meghalaya legislative assembly de khuble shi bune na ka liang ka jong ai khuble phi margiri ki parlok ki jong phi ki bawan lang ni de kata ka jingkali ka long ka ba sultanat bat galol pai phi mne ngong pe yo phi bu ki jingkali ki ba ka ngamla kan mau one recapture ki barim ki baja ki snem ki balai no ngon nomor ba ka sta jang aku kalau mentang la prabu pra la ketsan kan jo ka prabu kundai dengan pesan kan balaban kan mau tapi ka politik sanga kam sim rung ka por ka bang swa ka politics kalong alien jang kalong nuwe te how to por ngalalong perlok jong ba hoping jong ba misak anta how to por kadon ke HSPDP badai mangi ba pelong ya ke HSPDP thau ke HSPDP de nakal por to por saka bangin jid economic mat house nam ka kanas panyu por de nanen pemulai te kini kirang ba jong ka HSPDP ki wan sanga ki pet sanga boleh say I would be the best a good candidate naka liang ka joki HSPDP tenre kaile di kum kalong hakini ki thet snam ki jonga kam simdan kata ka nong jing perkhat bangan lit ka politics tenre hakajing sisa wala hakti kisnam chwa ka 72 ngala persang hakajing saban rung ka college nama ngalak pas ya ke MA tu te kalait ke post lecturer hapo senatnis te ala persang ban apply kata kam ten reu tahu principal ubadan hak ta ke por jonga udah buat bahaya nomor boleh nomor ba nakaliang ka sports nomor ka sports hak ta ke por nga long simpen tabah ndai tang football ndai hak yamare ka yang kang connect na dong sidong te kadang kapur 1957 ba kadang ka meet ha ka parok lang na asam kilewan but nglayo ay ka kusnam the fastest runner in the whole of Assam kalong manungkong ha ka shispa kalong manungkong ha ka arspa kalong baar ha ka sauspa tetapi kanya ki points te katam ka points jonga ke te mensua ki kany point kumta kan filong manungkong pio san point filong ba ar fio life point but filong ba life fio shi point then na khala gini point brokai katam ko jonga pangalong the fastest runner in the whole of Assam to por te kababu ni ka por ka jonga nga penlai ha ka sports and games ngai rangkang ngai komunikasi tai en no sidong te ki facilities amenities ha ki por but ki bangai pikai mentapat ki Olympics but ki meet kam ya hap shu bat ngi tang ka starting block ngem dan to por Suas napok modan sedang baik napok modan merebek. Nama kata kedau ke rekod ke jungi kam dabha. Di tu pi ngat poi minta kandidat sepangka politics. Di kengalong pi bangam ju posneo. Ba ngampoi je kene ke jeli jangka politics. Dari ki circumstances ki pelong yang apat bangan trek bangan kongu ya ke jingïakren ke jungi brio kini kita kamtam nak kalian ke jungi Mrs. Mata tiga yang tentu lah klan haunu Jun dan klan. Te kilewan kita kira ba kejung ba hoping ba gilbat sulai ba kiwe kilewan
ban penboring abang ba ngiring lai kop EP ba pinjale na mulai ong ngam tre ke politics ngam tre election ngarang tre dis council tak por ban galong revenue officer kata kapor apo dis council tikelewan dengan license kewan beberapa license ka karna ngam sing tre te Kalejia kumno ba kini kerang ba apa dan aku kesing ke besau kim simwan su direct sanga kiwan longba jang ite ilok janga kai kiwan te ilok pat ka politics te war isim political science te songshit ba te yong yong ba gele yong la de phele la de firem ngai la de ka kam ko bangadon po college ngandang lawan yo ilong retire kom vice principal jang keledikin kan yung nga kakam nga nang iyo ban litre tam ngimi yab jahe te sakawe do pi fila pasi kalo te fila ban li practice te still nga katak po nga nang karnga ay ngong ba pimla man penbor nga ban rung hak politics kay bangam sung tanan ngam sumon ngam ko ay tre na hadin de lekrami kumta te to plunge ka politics lele te bu candidate nga nang nen formulai pada kata kapor ke HSPDP fi kita yang buon ke ba dong keren beng HSPDP yang ke parti maram parti duk parti kumta so te berki efficiency kita kapor mulai ne kalau well organized te kalau habele ya percaya kandidat jo ke efficiency te to ngan poin ngan campaign lungkon nak jingkren kalau ngapoil ke poin asyata bang ngalong kandidat jo ke HSPDP te ilok jangan bagi perlop ki bahi yang basem kini kita kile trish tamba ban rungwi yang ban likan bas ntai te nomor ngai le de originally ngade unong mulai ban ngalasa mulai laslam ba kibrio kile itu ba basak weru kalong ba pi hak to po bila bol la dagila unong mulai sipawa unong mulai poi bos popolo tu yu igenya nga popolo bila bol te ngalong popolo na kata bat kibrio ki turu na kejela bol ko jonga te mendan kam syuk bangangan dapat itu apa kok senang mengalip bat itu ngang adeutan rekela itu mengadeu footballer mo te kumtala election ke election ngarong election lele bani campaign kene kata ina na sedang tendang lele kata election tengi itu kapor ke pisar ngem yadan ka 1972 ke pisar ke Bangalore katum ke jingkain kelong arhajar sanspa lutang haba Aisyah hayem mai lo meeting ye hatok pol thijung bam thet penelut kesha ka dut kene kata lutang ha kata kemtahan de ye ki brio hi ki jing sisa de maki ki bai bisa yang he ki police station kene kata har jaga pengen amangi ki police station bikin jadi saya ki sai hi de de ye ka batam ki ano sangi entak ke tinggal lele ke election but ke campaign ke jungi pengen ya de kerjat sedang ada jeki mulam tet mulai posado semuro magazine pertajungi atau kapal kulong housing dah kalau very popular kia mil ke briong tamu rokoi di tahun lele dan bab lelenyo na nasang ngan kampen kloy no kan lelenyo na nasang job by election so ngawlong MLA kamta kan 1972 ketu kapal Captain Williamson sang mau donglong chief minister jangka state kan tak terter ke buat lepang ngau buat lepang ni ngelong ke age kem dei pertan maswa mengata ko maar bana lai bana e buat lepang ke de kata kan ke sedang ke janga kai malai kino ka ba perlong pi khabaning kong pen pi ba rung chika politics so kila de betho ba kalong kum ta anta hadi tu ka don ma kum ba ki don ki brio ki ba ong ka ma ka tu ko por ta gitu ki senem paka politics kalong dirty la ne ka jakhlia ka judon ni ngam sindan ka jing mut ka jing thumu ko kata ka shulong be kata ka we out of me ka shulong be I like this I don't like this te haki kits nam ka janga kata ka politics ban pun ke kendu ye ki brio ban wan ye ki brio waki ken wan ban bod nga ban nga ban brom nga no it's never there in my mind okay tenre ngi leya tre hi po mulai ya kaya brio kene kata gen jong leya mi ba don ka por ha ka ba don ka tok jinga set suloi ha po mat pran ne tai leya mi ba hi
Tandai ngam never expect ba ngalong pot tu public representative ngam pat you. Saya kasih benengkong 1972 ko ila penbode ilok. Yo le kele sendarem tan le komta. Miayap jahi. Te ngasa plunge into politics na agree magan le ya ka election. Hak tu ke por ke ikimat ki ba pi pen sngo supat ba lani por pilet pan canvas pan rungieng ban le jalap ki mat Pi ki hakamas dang te nomor bangilong inexperience. oh Te ngim da jire ki issue ki ta in dang sidong. Te ka di ke de ka we ka ngi perkhat ba tu por. Nomor ngi hab ya de ki jangai ba ka jaga tong ke. Ki bri ki janjar ba ka Te ka di ke de ka we. Jangan lala heban pen wandur lene ban penyo ikata di hak 1972 73 74 gitu kawan kene ka green water supply scheme kawan te penyo kene ka apa mulai te bat kwe de te ngamla ban nyutang mentai ki kita dan reh ka basdang te ka shulung vote for me ngalong tau beriu try senang Mawlai ala wan rai ka buram ka naam ka mulai ta ko jingile ball junga ka sports ka junga maram ju thok am ju shukor nga du bri belong respectable nga wan ru na ka yeng belong respectable ku pa junga du cm jong himam lem te kita ke te hadien pat da phila de ban sha jet da phila rung ini ban sha antian bam smai ha po ka yeng darbar tho an te ke phishim ye ka yeng darbar tho an hadu ka no ka long ka pakentang ye pi kum taw nong mi khmat bala sha jet ki pat ba Pi ka yin darbar ka de ka first experience ki jongi jing shang tu ko por ngi dang long ki bathamai ba ngi yo e ka rule book kene ka tai in jong mari sunya long member te li watch wa ka rule book kum bolong kristan wa ka kot ba le ne ko jing roi mo ban roi ban yum tu te yangi ka rule book ta ka long mo suyo play ga ngi ki motion ki resolution ngi ta yangi kam da don jimu ne sibun ga dan dari udon ubah hubar nyuta how to por job na po nong klau te akan mah aku igasin don ubah hoping manga ubah martin kum ta ter ke ting dang long ka assembly ka long hak to yeng ka ba mentag long library ang te ne umde ke ni barum ke te ubah martin per with his fluency in english you play the rule to lab ke ni ka provision ka we to batagen in english kane long tam hubar pada experience parliamentarian ulalong MP ulalong komunitas madu beri banang baban keren jai suki kumta ke te daula batai martin kumtai kita ki provision kita ki resolution ki motion kini kita hakan ogor kom ki originate kumno ki long kumno ki man ki jing thumu jong ki nan sang tu ni ngakan mau sa yu ba barong Martin, you are wrong to me. Wong ba ubari Martin tu batai par ubar ke kane kalong ta tu Martin hata tu pendem wong hats off tu ba ubar ke da la pose sa ka provision hang taru ubang Martin du persang ban batai ke te ubar hang tahu wong Martin, you are wrong to me again kalong kum ni me kalong kum tu long ubar lo kham swa gen yung Martin tu batai mo ting stone ba it's a born parliamentarian ka oratory ke jong ka ba songtanat ba ba nang ba keren tik ngan kali na phiru namar kumba jui kani ka juk ka ba menta ka keren halor kata ka jingbom don nongyelam ka jongi pan simti ko menteri rang ba taki khasi lani kita ki penar ki omon ga chai ban riu nang ni na pori khasi jaintia hakatu ko por ngila sedang ya ka ba in IT ban long menteri rang ba yo captain William A Sangma lada phila ban ya thu kum ka e ka ba phila ban kan ma kum ba phila ong mene ba yo kum no phikelat ang ni hang tai deket ket ka ba phidon e ka ba phila ban kan ma phila ne thu ni ka e ka ba pelong ban jet yo captain William A Sangma kum menteri rang ba paning kong jong ka jala jo captain Sangma ulalong president jo ka APHLC to por te ka APHLC to por ka job life or seat kamut kalalong pa ka majority then naturally president jong ka party tu lalong pa chief minister candidate te
nama kata kedau kini khasi banang ni tegi shania ayu nama belum presiden jang ke parti te the one ni te kelong by virtue of his being the president of the party to long automatically long eu chief minister to long chief minister mu long hado kasnam hakanas pa new pun riu em tu kulano se ke kongres pa den ke te habai dei bat ka jinglong jingman hapo ka yeng darbar tho ai ka ei ka ba phio I ka jingye pher nangi ni kisnem ki ba pil long MLA hado 1993 ka ba ki khat kandai spa kandai pulai ka ba ki phi yakun khaddo ko MLA phi I ka ei ka jingye pher jong ka yeng darbar tho an ka ba menchwa bat kani ka ba mentala da phi pek leng ba ki television phi I ka ni ka ba menta bat nrela phi recall bat e ka por ka ba menchwa ka jong phi hapo ka yeng darbar tho an pi menchwa ki briu ngidang yadon kata ka self respect kajingnya shania kajingnya buram kajingnya e nga kan mau ha kapur ha ka bangi campaign la dang ale ki spongot ki briu la ki tu ki briu ki ong nga ki ong ba nomor musat ki tho hok ndai ba ki buri ki buri mta ki ni sam ki hadin ni te ki ong ki ong him ta nga long satisfied ba nga buram pi kan kersan pi out of 10 nasi tangar ngut ki balaban baklano nang ta ndai prati kersani pi tingi shani abai hakata kai pas sakawai pa menchwa tingi daya wa kan ki lama kan tadi ki hajar teli ki lama ya wa ngi pa bulan ni li tingi ya wa kan ki lama ki te kade kata kajing buram kajing ki brio kata kapor kai fair wa tang na kata ka leng kai fair ba ka ba menta ki politician don't mind my saying so ba kata kalong ba ki brium ta haba phimut menen dangon we briu bomut be election ngong ba jekli ben kong kalong ba pidan pisah kata kada we tu ngadon hi kata ni tengok to penon kam bahai kata pisah tanre ngam ong pi ngam penslu de pi ba pi pin thed de ka pisah ki bod ndre yo e ka jinge ka jang briu tu ngam ta le se ngala banong ba ngayo e ka jinge ka jang briu jing buram Mar kum ka tahun dorbar mata kila sausin sansin kila jid inga kum presiden tahun dorbar ngam tala kum life on rips nam long presiden tahun dorbar ngalong ramasong ni mata la san pulai snam kidang bat hadu mata kidang bat ramasong kada kolong nama kidone kita ka respect kejing buram kejing bat kibriu mensua kim da kenere kata ka pisah sisian baki buram fi ki they will vote for you, they will support you te mentah hadin pat ngam kasdang nang no kasdang hi na gibriu ki babun pisah te ki area ka babun pisah to kapol phila tip hi ki de nang no kan dum da mention te kita kan mangan kenoi pai bar den kenoi kini ki candidate de lese kala long bau candidate nomor udon pisah wong kan sispa le hele di sa le bamja te katuhi kala penjan mu da ka pisah katan kan ka pisah vi te ngam ong pat batang ka pisah ka bala Punjab ndre kata ka jing sngo ko jong ki bri fi sngo e sngo buram fi shania fi kata ro ka de ka we ka factor ka batang kam tame ke te ka jing fe jong ki legislators ki ba mensha ba benta te ka long ba mensha ki bri ki dang don kata ka respect ya ka assembly ba how to por kidon ki temen kentei ki bai ong ba pi Khongwir MLA ki hoi uni du MLA mikman ten deru legislator nong tsna ai ten re finda page menta ka juk ba menta ki legislator kan ngot kidat kan ngot bola ban tsna ai amo mo di tsna ai kidon ki officer ki neta ki ban tsna frame ten kan ngot ki ba ye sung thu tang kendan ngode bang PK for assembly ki ba la ban ya debate for assembly kai te ka standard of debate ru min shop menta ka la affair ka long kham long hai ga to ko ba min shwa te lat kren le ye ka dikaram ngatrai ki India baro ko we ka me ga halia ka de ka we ni ki state ki ba ka long ba hak ma de ha ka dikaram mo ha ka akor ha ka ni ka tai pa mju don ka no ka bedlam kan no jing kulmar ka jing nia kam dani re te gelo peaceful po jang kasem sin bu yang tau kren ai lat urta
But ngi buram yo speaker. Sising speaker ong kumta ngi buram yo speaker. Ladangi pulie nak ka kat bakit don apo ka library jong ka assembly ngi ki babon ki mat ki ba philaya tai apo ka yeng darbar tho an ma phir phidi wei bakhlanya bane chimbenta ka bangi i na ka records ka pakidon dai ngim shim lai i pat kita ki ba khama shwa namar babon kala ingno na ka tuka jing ing jong ka yeng darbar tho an kiliat lada wa kum ma phi to nomi khmat haka yeng darbar tho an bo phi ong no menta ba la jet e phi kum nong chna an ki an ki ba akapor ka jong phi haringkat robat ki parlok ki wei pat ki san kun dai ngot ki ba philaila ban thaw tu kapor bat ro bakala long ka jingmen toy ya ka jela ka jong ni Kawai gitu rengkat bade bat ke jong ba Martin jauh bat ke gitu ke land transfer act. Kade ke wei hinsa ke bangila ya konsep ba kane kade bendan namar ba hangi ke jabani ke jong ni ke hinsa hi ka khando ke ko ke badal kam tame ngidon la ke bri ke lengkha ke risa kane ke tayan nang sedang dan ladang imban chu da kana kono reng ngidon ka khando ke khando ke de ke ba don kam tame yangi ke te bas ke bangamla ban kanwa shu mta idan ke de ke ba let's say ke ba khambun hi kalong ba ngi hab hi ban yakren shwa ba kan le chek assembly ha ka parliamentary party ha ki party ke ni ke jingïakren kana ma kan yo ke smooth sailing apo jo ka assembly ke namal da phim shim ye ke confidence ke jo kini ke member ke jura lagara am tu ni pursa te kamen to kita ke jing thau an ke jo phi pila ban liem ka assembly tum kita ki bun ki an ki kita nakamta ka jingtep bat ka ban long rukum ka jingirap ye ki babon khamta me kini ki samla jong ni ka juk ka bamta manu bala wanra ye kini ka land transfer act kajinsa ka discussion kai ya kai ke discussion kai kam simlong bangang ko ban wanra ka ta ai maka ai ka long la ka long ki bun ke sertap jingïakren kini kita nan sedang bat ka bangin kam ta ban ya convince ya ki wei ki para member nama don kam pas ka assembly ka house te lum da phiyo ya ka consent ka jong kini ka pishwara ka ta ai te mari wara ta layap pa kala kalon ke tena kata daw kene ke series of discussions yo ekeni te kene ngi sngo ku maka de ke wei ke issue ke dan kam tame te ngam baklai kata bo Martin be wei ba lelam ha banyak keren ni kene tenri ngi don lang ta ke jingïakren kene kata nan so mat ngi de ya rai lang hidu ma kidon ki boong ba like nang ka jingïakren ka jong ab ki birong ba kim shim la dei kita ki bala long kum ki nong mikmat ndre ki baju budien pat ya ka baide ba ki yeng darbar thawan ke jingya tai ling ba ka jing puli kot khubor ki ong ba nila dei ban ai nam yo ba Martin naren majau bala khlat no o MLA jong ka mahoti to ko por to ka dei nem ka bangi dei ban ai nam yo ni rang ba ka shulung gumni ke menta pi nama lesi kibri kan tip mai ka procedure ka badan for assembly to warra ka an ka kum no lum da phiyo ya ka consent ka jong phi asanong mikmat lenek jonga ka jong itu da phimyo ka majority ha ka parliamentary party meeting ha ki ka bangi song benai kran lang kan mento yu ka an ka song majority ke ta ka seng yu ka ba phia don ha tu nga to pot nga don ka HSPDP ba Martin naren majau ba Martin don PDIC kamu phia don pada ka sarkar sarkar nga to 72 ngam sim don ka sarkar nga 178 ke kamut Andre tang balong kawai ka sur pat phia rai hoi nama kani ka long ka common interest hoi ngi ka bai nam yu ba Martin nam ulong ha khaman but sakoi ku mo we phi mine insofar as English is concerned ba Martin du long ha khaman vai ka bula ma kon kren ke ana tingi long phi thu yang ta long convince ba ka long kumta ba ka long ku bodon kam tingi ya menjuri kata te la da phimyo ka ji menjuri bobun bolang te ka khlam ke to ko bil jo phi mari wara tingi oppose to ko bring wara amendment kan ta no song te ka khlam no to ko bil jo phi moto ko por kam dan ka no jing opos
nama bro ngi sung thu bukan ni kadege berkam te tolong ke ikhtiar ni te ma khendiat nga kwa ru ban yo jingkep pin majai pemerintah pila mention ban ong ba pila don na kaliang persya ha ka tu ko por 72 te andai ha ki adien ba pila sha ajiat ba pidon na kaliang sarkar kumlo ka jingya pher jong kani ki liang persya ki badon ha ka tu ko por ko ba phi long kum tau dekhot jong ka liang persya ba kini pemerintah ki ba pi nga rung ha ka government kade 1978 nanti pila ya bana ka 3 flag government dengan ada way na ki way don wang tu ha ka 3 flag government te hak demokrasi ka kalian persya opposition very necessary la ramdan ba persya kembang kata ka demokrasi fi hang no ba ko partai ber ko beru la ka bilat Amerika la hang no there should be an opposition, a strong constructive opposition. Te ngim ngim ibenya ka opposition maka opposition ka dalam ka jang ka ikhtiar te nama kalai pi ba file bakla te ka thalang ge ni pi ka kren pi teng ngi na kaliang ka jang ka government teng ya klano la ne ngi reconsider ya ka stand ka jang i nomor ba na kaliang ka opposition ki pini ngi kumni ngim ju ignore ngim ju ibeng ye opposition is a necessity. Hakawai pokok democracy is necessary. Opposition is very necessary. Tapi kau no ikan jingya per kau ya kan ikan juk minta nadu ngatrai kala don bun ke jingkala. Kau mau kipat bak ki ong ni. Kam tam ki rurum ki ong. Kala kala bak lebak. Ke jingkala te ka don hi tenrei ka shlong ni kau hadu how far kata ka jingkala ka don ni kata takamla bangangan assess. Mo. Namar kemo pi nga tona ka politics hadu 1998. Nama 93 kita kesian ke khadu mengenai election. 98 dengan IT nak cuba proses kan. Te hak itu ki sport teng don opposition, teng don sa government. Man ngam ju kentiap seng. Menur em ngam pat ju pet nak kena seng marwele na ngun nak kena seng syakatai kese. Na ngam ta personal interest lene gain ke jong ngam ju le am ta. Wadu bau proses su nadu ke 1997 ngalakular opposition ngam tala arfusan senam ngalong sawangan dap arfun rio ngalong MLA te bale ngai kebu kan ni ke jikli bale ngalong MLA tengah morwe dengan alat no ikwi kan and I stuck to that 97 ngadang klang na tu ndai ngalakular di bau proses I stuck to that hang ni ya jet candidate di bawah proses nak kirang buat strong gini kata ki kentai gini kata ki dan ni la dap lu kena ki yang berkowe teng yang tong jet dengan ailat EP tang ma phi ben bud hak den jet jonga kan menyeli lang kan rangkat menga kan dan dai ya kata tu bawah proses dulu job tu layak lah ka jong nanti bawah proses la kala bon teli ki seng gini kita la push tu te nga komosyon nak minta kumbayalong minta te mde bakran politics dengan de jan syu buat proses da kitu ki jingle ki jong long jong mangai le ni ngam ju kala ngam sim kala kala hawa kala lang parti berkawe te that is a different matter tengin keren ya tu ka benta kamadian kena ngan keni de jingkli ka banga ko bantip habai de pat kini ke jingnya tai yang darbar so ang kumangi I minta kiba bun ki jingkeli la long no nadu ke bangang la don hakani ka kamlat patai ku bor ngai abadon kanu ka darbar po yang darbar ni ju iba bun ki jingkeli ki mi be kita ke jingkeli ke bede constituency centric ke bangi ong naktin pareng atau ke judon kom kita ki por ki jongpi menchuan ni kadon ni ka bukung kuta nomor ke first and foremost interest ka jongi kalau baik ya kata ke konstituensi ke budget difikan. Lara pimla ban please ke tu fin please you know. There's no point bafin please ke the whole state bafin ino e konstituensi lejong. First and foremost ke dehi konstituensi lejong. Nang ta ki sawan sa giwi de ki jingkeli ki kita yang sedang. Te nga ka por bangelong minister ngayo ki jingkeli.
Tendai ke Shalong kane ke we ke bang akan mau. Bahaba filong minister ki wan ki jingkeli. Te pirang kamar depan krek kan ya dia. Nomor ki ong ba ya ka word ke jong minister pin itu ha ka por ke ba ha ka por jong ke question hour. Lalu sipo haru kharwi beji di itu ba pini ya ka word ke jong minister. Ulah nak mula ban tackle ye ki jingkeli khamtam ki supplementary. Tengai liri ha ka to por nomor ba song liri bang ban equip liri. Teng artli ki jingkeli like antar ko song perkhat ke possible supplementary ke bala wan tengah pun kre ke bangam la na phone tu official pun mesti pun wan kendo nga na kling ong ke jawab kene kata kre ke tem ju kham don ne banong ba ngin require notice but kam ju don ne kata ke benta banong boleh ibe ju tu minister ba tang jubab komite jingkeli rumla something like that ke te kata te ke personal capacity ke jongki ya kata tengah ngin nom kren ni te don ka jing perkhat menta ba blesi na ka daw ka jong kino mi khmat la ka de ka parliament la ka de state assembly la ne hanu a little bit of educational knowledge understanding ka de bandan wa ta teng bo shu class 4 class 5 ta namar ba ulong popular la no bon pisal la ta shu job lo ka job da po tu bro shi san snam khlam kren ki don ki MLA ha ka ne ki ba khlam kren tamang anom ong kurteng kay na inoru tanda ki don ke ba kren ne khlam kren ki sam muslui bi kum to am ti kusung thona mi ka ege ba ye kren am ti tanda ki shulong na ka dawa na do ka pisa ban bia ki da ka pisa give me your boss I will give you money ki shulong ta kata